Ngawan ban ai kublay ya phi ki ba e jung ublay ki ba ya yo sngo ya kaktin ga jung ublay na kani ka channel na ai kublay ya phi ka kateng ga jung jisu nong panim bat kani ka long ka por ba ngin yo sngo pat ya kaktin ga jung ublay kai ka ba ublay ubu ka donut jonga ka long balay ka revival ka yam lani balay ki revival ki yam kum kaktin lam khmat khandian Ngisham ia ka jingmut jong ka revival ka beningkong kamut ka ding ka bahap na beneng bat ia kani mdei ban penlib ka baar ngipet ka kentin revival kamut kata ulap prau lani uslap prau balathe na jrong ngimla ia ka ban pensep ai ka revival kamut kiwa ki betuj no blay ngimla ban blok lani ban khang lenti ngipuli bat siam ba umensi mokoj udai unong penlong jong ka revival ya umensi mokoj ngila ya ka ban yele persya ya umensi mokoj ngila ban pensnusi bat ya umensi mokoj ubriu upenlip no kat kum gaktien ka jong ublay abang ini phai menta na kitab jong Ezekiel kelenong ka balay penriu bat ka balay punyo ka baningkong nisham ba ubenriu ka perthai satlak ulamani blay thau penban kimani penban ni kiwai pat kiblay katkum u prophet Ezekiel kelenong ka balay punriu ublay u pendan kam da ubriu kum kita ki instruments ha ka revival tenrei pat kim day ban penlong blay thau sngap ya ka ai ka bau Ezekiel tho hakalenong ka balay punriu jong ka kitab jong hang ni wong henrei ngala isen ai ka kerteng bokhu jonga ya ka ba ka ying Israel ka la pentingit sang hapdeng ki jaj benriu ki la pentingit sang sya ki ba kilaj namar kata uong to ko ka ying Israel kumni uong utrai kaying Israel ngale yakani om nakabenta jong pi henry nakabenta ka kerteng ka bokhuj ka jonga ya ka ba phila pentingit sang hapdeng ki jaj benriu hakatugod khot ka ba arfulai bat kita ki jaj benriu kinyo tip banga ngalong utrai haki revivals ublay ukwa ban ra ya ka buram ukwa ban pendan buram ya ka jong ka kerteng lada pin study ki kam ke apostol lai ke lenong supai tegud khat ka ba khat ar ba ka khat lai u Petrus ula ong penban hau tu upai ba ubala sakhi ya ka tu ka kamba lani ki kamba khamtam ya ka tu ka kamba jong tu briu bad ko na do ka kpo jong ka kmi jong u wong kumno ko kirang ba Israel balai pisngau phla ya kani balai fia kimi shan yangi kumba da ka bor ni ka jingru blay jungi bangi la penya yaw ni ubriu kimtip ba ka de ka bor ka jung blay kimtip ka de ka bor ka jung mi pat kimtip ba ka de ka revival u Petrus wong bau blay u pendan buram ya u khuon jong u Jesus Christ ya u pila aitino pila peniap yu ublay ula penmipat yu na kibayap nga bat u Yohanes ngilong kisakhi ngilong kita kinong phla hakmat jong phi kani kalong ka khubor kani kalong ka result jong ka revival jong apostol Petrus baru apostol Yohanes syaki pat ba hakatukopor hakat temple lada pin study ba kam ke apostol sifau ka lenong ngipet akadingi day u Petrus wat u Cornelius haba u Cornelius uli u Petrus ula dempen ban krup hakikat jong u barka Bible ko ang ulamani yu u Petrus uong tu yang joj ngaru ngaday u briu u Cornelius ula kre ban mani kam ke apostol khat saw ko lenong kad khat ka ba khat san bat khat pra ngipej upol bat Barnabas Halistra
Ladapin puli bahaga ni kelenong. Kile perta kurang ba balai pile ya kini ki airu. Ngiru ngilong tang kibriu. Kibakum mafihi. Naba kile penpep no keda kaba bani penpep no. Ya kata kaba kitmu ya kaba ni kenya na kabenta ka jingdon jong kini ki apostol. Bakile ki kamba bat kidak kala. Kat komu prophet Ezekiel lai pun riu kelenong. Ketika dekat ke arfuai bat arfuar ke revival ngipet kam day tang bangin sulek kemen bani risa bani syat handrai ban penlong ya ke kerteng jong ublei ubadon burom ban perta ba ublei unyo ke burom larapi puli kitab Isaiah safuar kelenong dekat ke bapra kitab Isaiah safuar kelenong dekat ke bakhatway ublei ulaang banganum ay ya kaburam batno nganum isyer ya kaburam jonga ba uno breo balai en pensang ya kegerteng jonga ang ublei nganom ay ya laka jong kaburam hauway pat ngaken mau yu evangelist D.L. Moody ubakraw jong ublei wong uduay ini kikintin Lord let me never touch your glory. Try to watsya nga bayo nga kta ya kaburam ka jongme namar baro kadai ka bamelehi ladapin puli bahak tien ka jong ublay kadai ka ba ublay ukwa ban penon buram mila ka jong kerteng ka revival pej adu bakut jong ka jingkren upat ba uladai ya ka ban perta banong ke ka ba utrai ulale ujisu long utrai kay ka ba utrai ulale mday kay ka ba unong yalap bakra ulale kam daday banong uban yaro iubriw banong ba ubriw bakraw jong ublay bon sin ngi matla ki khamat jongi ngi yano panbani ka kerteng jong ubriw handray ki briw ki dibantip bagnamat barang utrai ulong babha kadai kajing keta kajing utrai, kajing wan jengo kajing utrai, ka present jeng utrai, kajing ki jeng umensim bakoi, ban ai ka burom utrai. Haleluya. Ngipet ke kitab Ezekiel lai punyo ke lenong, ublei wong bangangalong utrai. Pinyo tip bangangalong utrai, kapen i bangimla ban fokus. Hakano-kano ka jing mani, lani ka rukom mani blay, kaba pen-ipen ban, ya kaburam ubriw, banra yu ubriw, banra ikibriw, ka kerteng yung kisyolor. Ublay ang hakatugod-kat kabakado, nga dakwa bakibriw baro, kinyo tip pangangalong utray. Kibriw hakapertay, ublay ukwa bakin perta, bakin fokus, bakin ong, ba uday ublay hakatu kapor kia mani blithau penban hakapor jong ke Israel hakikam ke haka kitab jong penpau khat kendai ke lenong bat arfu ar ke lenong hangni ngisyam ya ke jing bakla jong apostol Yohanes ba uladam ban mani hakmat ki kejat jong tau angel ubala peni hu ni ai hu ya ke tu ke prophecy wangelu loong tu sumar me wat le ya kata wat dem hanga lani kinong itu lupa but jong kita kibat sumar ya kaktin jong kene ke kitab wat le kumta wat dem hakmat jonga dem me ha ublay tu mani dem ya ublay ngipet kalain ke bakhadu hakatu lenong basau pra kitab jong Ezekiel kedekot kebalai pusan the Lord is there utrai udon hangta bat ke kerteng kenong ba nadu kata kesngi kalau utrai udon hangta mdon ngimio attraction nang no kiong ba utrai Yesus Kristus udai utrai tulong utrai udai utrai lem kum tangi mani blithau lem kum tangi ra ya keburam briu Tung ini pertah, habawan ke revival,
habawan ke jing khi ke jung ublay, habawan ke jing tray ke jung ublay, tongin perta, yaro yu try, ka burom galong ke jung try, ke jing khi jung try, ngimat yu try, ngiem na ke benta utray ule ki kamba, mene utray ule ki kamba, ngi ke bor ke jung ublay, ngi ke jing khi ke jung ublay, ngi ba kibriu ki yokhya, namar ka revival, namar ka jingki ki jong umensim yaro utray ulong ublay gut kibriu kin mat yo utray sakaway pat balay ka revival ka yap lani ka paja daga basyim nuksa ka revival na ka revival la ka tem jong isiing kitab Ezekiel lai ka lenong gat khot ka baar puar laong bakim day ban pia syu aki arteli ki hima ublay ula jer kerteng ubriu pat upen kala syaki jatniam ki baper ngisyam hakari bible uway pakaway ki kala long ki briu ki bishithem ki briu ki badakabor ki briu ki chmu ngisyam ban polarize lene ban pia ban bukan hun ban penia per kat kom ke jingmat ke jongki hakiri bible ngido no ai ke jingkhot ke junglay ngim snu tu ya kikmat jungi latap mala ngim snu tu ya ke kentin tenrai ke greek ke kerteng balang ke balang mut bala khot bala jit yang abat dia pi dak jing tray ke jung mensim bakut hapo jong abat jungi ngiyo ke reformation ngiyo ya ke jing penthamai jong ke jing em jong ubriu ngilong ke balang ke bala khot campaign na kanu niam campaign na kanu background ngi hak revival ngi be ke jing tray ke jung ublay ke jing wan jungo ke jung ublay nado ke por jong ke Israel ublay ukwa ba kintip badai mga bapi pule ba kitab Ezekiel lai penriu ka tem jong isiing ka jing wan tray borba ka explosion jong mensim bakoi ngipet ubriu ulale start ula penmi shibon kiniam ngim syampang ya ke invisible church ngim syampang ya ke taka balang ka bangim la bani i daki khmat do ki jongi ngin ken mau bangi don tang kawai ka balang bat ka jing tray ka jung ublay ka long ha ka perthai na ka benta ki benriu baro ngipet ka balang ha koren kum ka nuksa khendiat ngipet kitu kiway ki ngi jung pol ngi ki jung pol kiway pat ngi ki jung apolos kadon ka tinge penya per kadon ka ni ka ki kenhun ki biya per ka jing penya per ka jing per ka doctrine lani ki doctrinal emphasis ke sectarianism balapaj balang lesing yalong kum kitu ki sangut ki bamatla ki batuat ki bayaj ban le chawati bat kila kta yu hati bat ki don halaki jong ki jing ong ki interpretation ki jong ki hati yu balong kumta hati yu balong kumta hati yu balong kumta haba matla ki khmat jungi ngipet benban sikiniam ki rukom siki balang tenrai ki jungi ngiong ka niam jungi ka balang jungi ka niam jungi handrai ngimtip ya kadang kadu ublay ukwa bangintip ba ka revival barbor ka daina ublay ka jing ais ngo bahaju ka jing tray ki ju mensim mo ko uday uta unong penlong ya ke revival kat kom ke bible unong penlong ya ke revival udai umensi moko mdai ke jing tray jung ubriu umla ban ra ke revival ubriu umla ban le ban ra revival dai ublay ubon ra ke revival kidon kijingan ya wat naduk ini ke balang jong ke Pentecost kam ki apostol khatsan ke lenong ipet ladapin puli bnia angto kadon kajingnya nia kadon kene kajingi per jingmut hapdeng kajingi pen iye pedang Barnabas Markus bat uweipat usyakri jong ublay Barnabas nangta Markus bat Silas ngipat Barnabas ukwa ban simper lokno do Yohanes ubalakhat Markus bat upol uangam sultanat yu khadu kile khlat lok no bat kila poi sepam philia bat ngipet Barnabas bat Markus kila mikno
kilalay syakai peras, kadon kejinge fair, kadon kejinge penkesan, kadon kejinge penihang ni, kadon kejinge pat paramaki, kani kamdei kalenong ka bakhatsan, kani kamdei ban penkesan ya kata division, lani kejinge pia apdeng jongki, handai kalong tangga nuksa, bat kejing maham yanga bat dia pi kum ka balang ka bersisa, hagi ningi sengi ke bamenta. Halaki jong ki kenhuan, halaki jong ki jingkhat, ko ki be ki jong ublay. Ngange yak away, yak kata ka jing tekno yak revival. Day aba ki briu jong ublay, ki alang lang ki dwell in unity, ki syong lang hakabaya so kaway. Kababhabat kabay itenat katno, baki para ki syong hakabaya sno kaway, ong kitab Sam si spotlight pulay. Kalong kum ka jing sle, ka bakordor, halor ka kli, ka batuot, yakin yu tumo uaran, ka bahyar hakirimiang ki jan jong u, kum ku umjer u Herman, ka bahyar halor kilum sayon, na banang taken ong ka Bible, utray ulo hukum, ya ka jing kerku, ka jing im ka bahala kerta ken. Ka secret jong ka Pentecost ka day ka oneness, ka oneness ka jingilong ka way. Lada pin study bakam ki apostol ar ka lenong. Ka lenong ka baar, ka lenong ka baar hi dikhat ka besaw penriu bat ka baningkong. Ki baro kilia don lang hakaway ka jaka. Ki baro khot kilia don lang hakaway ka jaka. Halaka sengiru ang ka Bible ki diyay ni eskem hakaway ka jingmut haka temple. Ki yay ni eskem hakaway ka jingmut haka temple. Ngipet kat kum ka Bible. Kabalang kalong kaway kata kabala jit kabala sot doblay ka met jong Jesus Christ. Ibadon ka jing kaway ka jingmut. Bat ngipet hang ni umdan kanu ka kerteng niam lani kenhun. Yaki baro la pendap do mensi mukhoy. Ka Bible ka yatu yangi yaki lang baro la pendap do mensi mukhoy. Bat kila keren na kiway pat kitili. Kajingkili kalong kumno hamenta. Kumno menta hatungi yang skam makanong rim ki apostol. Hatungi perta revival wan ban ki. Wan ablay ban tray hapo jong ubriw. Ngi ka pop. Ngi ka jing le men le jong ki briw ka jing tray jong sitan. Ka jing tray jong ki ksoy. Hakani ka pertay kalong borba. Kibriu ki ngam ki drugs, kibriu ki ngam ha ki jing le auria ki jing jaklia, kadon kam kata ka jing wan bisit ke jung ublay, ka jing wan jungo ke jung ublay, bangin ya makmat jung ublay, habang puli ke Old Testament, habang puli ke New Testament, ngasyam ba ublay ukwa e kibriu, jong uban yam banduay, ngabat pikum ka balang, tungin yam tungin daway, ba ka revival ka numrkyang, bagari Bible kan wan, bagari Bible kan yap, bagari Bible kan terkong, handrai ublay unpa ulapraw, uslapa anabneng, ba umensim bukuj untray, hagin nga pertay, katdo katway, ngidon kam ya ka jing pentamay, ka reformation, ngidon kam ya ka reformation, kanang banyo pat ya ka jing sisya, ka pure doctrine, lani ka gospel ka bapura, lani ka full gospel. Ngidon kam banwan rapat, ya ka ni ka jing im, bat ka jing kleinbor, haka ni ka pertay. Ngidon kam ru ya ka restoration, banwan rapat ya ka nong muna, ya bat ka nong rim, ka ba sisya, lani ka structure. Uminsi mukut, uday unong penlong ya ka revival. To nginduay, kumbaduay uisekel kal nong balay penriw. Nga utray nga lakren ya kata, bat ngan le ru ya ka, ublay ulak kular hang ni, ba uang ngan le, bat ngan le no ya ka, habangi ngiyam. Ngisyam kita baar ki chronicle, kalanong ka banyaw, kadakot ka bakat saw, kabalong ka way na ki revival text bapawnam. Koong hang ni lada kibriw jonga kin penrit yaladi. Kin duay bat yamak mat jonga, bat kin paino na kilinti baman jongki. Kumtangan sngaw yaki nabneng, bat ngan map ikipop jongki, bat ngan penkia
ya kari ka jongki kata kalong ka jingkwa ka jong ublay lengbau prophet Amos ublay uyuk ong tuwat piyanga ti pinim ka jingkili kalong kat no slam ngindway kat gumu prophet Hosea kalenong ka basipau kat khot ka bakhat ar tat nda uwan ban penhap selap da ka hok hapi un penhap selap da ka hok hapi ongi angnut baka state jongi hangni ri India ngiyam kum ki Kristan bau blay un penim bakanwan kari Bible hagi state paper jong kari India hagi state ke jongi kanwan ke jing tray ke jong mensi makhu jong blay bat ngipet hangni tongin ken mau halagasngi ya ka jing duai jong debit hak kitab sam prapusan kalenong kadkhot ka ban riu bat nyo nginum kelat ya kani men pen impat yengi ablay baki briu jong me kinyo le kemen hami hatu minum wan man the lap prau batu minum wan ko muslap ubakat do tu pen iangi ka jing isnai atrai batu ai hangi yala ka jing pen im kam ki apostol ar kalenong ngakwa bapin puli ba ban study ba kalenong ka balay kalenong ka basipo kabalang ka basiningkong kalong kabalang ka basitli kabadon ya ka unity bara bakidon ya ka unity ka jinglong ka way laong bakindit lawan ka jing sawan na beneng habang ilong ka way habang iyam kum ki Kristan habang iyam akmat jong ublay habang iya makmat jumublay habang ilong teli nakabenta kari India habang ilong teli nakabenta kari India ban yamang dia not east jongi baublay unisnai ki Hindu unisnai ki Muslim unisnai ki jai benrio baper hakirukam jai ktin baper naki background baper baunte ya kan reformation baunte no ya kan ni jing pentamai hapo gidok nut jong kibriu kadai tang ka jing tray ka jong mensi makut abang ipet ini ka balang ka babeningkong apakah don ka unity kadon ke jing bet ke jing bit ke jing biang kia up kia duai kia ya makmat jong blay laong bat kat bakidang up kawan gari Bible kensan kau kum kal erba babe kertap kalawan bat kala pendap ye ying barok kawai kala pendap ye ying barok kawai bat kala pendap da mensi makut bat ki briu ki kren haki wai pat ki thlit ki to ki benriu ka to sngi hak to ko por ki la lengo ka ei kani bat ngangi scam ki ong day ublay day mensim jung ublay batre day ka bor ka jung ublay hakano ko state hakano ko ri ka pertai aba ki briu de ki pau hajar ki wan baka don ka jung trai ka jung ublay ngi khat ya ka Bible ublay unwan ladangi hangni haka state jungi haka nongba silong ngi yam ngi lenyar kan wan gari Bible season page kumbakani ke India jungi kan kelalong no kari Hindu dai nama kata daw ngi ki Kristan ngi dan ke challenge ke bakraw ban yam akmat jung blay kumu Moses yam kumu Isayaw yam kumu Esra Nehemia yam akmat jung blay ada bakini ki briu ki khun na ki jung duai kawan ke jung tray ke jung ublay wong apa ya gari Bible baki briu kin pendan buram yang baki briu kin tip yang umday unong yalap ubriu umla banwan ra ri Bible kari Bible dai lawan ra da ublay ngin dua mau ublay ngin pet ublay bat ngin fokus ki khmat dungi show ublay baki ri Bible kinum yap Henry nang ni syakmat kinwan kari Bible kanwan kari Bible la dalong komon ko jung ublay ngin septeng ya ka hakapat tu ublay un kur khuyeni ai bakari Bible kan ja kanwan no kham kloy baki briu kinyo tip ong ka Bible ya ka kerteng bat pendan burom ya ublay nakabenta ka burom ko jung amen.